Hadian Bau Menteri Ketenat Pulih Putih ke Sarkar Jela Urakam Sangma, ulapan pendapat ba bahag Sngi Plie ke Captain Williamson Sangma State University, an penkentang eka da ke Lehniam Khristan. Kumta na kaliang ke Seiñraij Jowai lengbau Presiden uba Toy, kalau penpau ke Jingbom Songoyaha, namar ba ke Jela kedai ke Badon Bun ke Lehniam haka. Dak ba ai kublay ka sarkar jela baklay le ban penkiyo ka jela ki babon ki liang lah ka bayade ka kot ka khia bat ka jele kai sports ka puli puthi bat ki wei ki nongai lam ka Seiñraij ki laong ba ka jing Thmu pat ban pen kentang da ka jing Lehniam Khristan ha ka Sngi Plie ya ka State University ha ka khat lai tarik mentau benai kamlong ka bayahap setia da ka baong ru ba ha ka ri India don bon ki Lehniam kat kum ka riti sensyar ka ri bat wat ka Meghalaya ru ka long kumju Kilaong baga jingkran Menteri Ketenat Pulih Putih kan wanra ek jing Sngoya per niam bat jaj benrio padang gipat ba ke jela kabalong Pyrshah ya ka artikel arpusan bat arpunrio kariti sensyar kari India. Kilaong baya ka Meghalaya la itu lingba ki niam ki rukam ki niam tenrai nadu ka beden klam ka shat sukra ka shat sokpensiam ka shat nongkram ka Lehniam yaudu bat kiwei kumta ban ong badai ke jela Khristan ka long ka balle lendat ya ki badang bat ya ka niam tri niam khasi. Ka Seiñraij Jowai Snau komen go, bagi penpau ke jing snau komen jing snau yarok ya ke sarkar yang konrat sangma hagawa deje go wanra cibon ke jingku ke jing roy hawarok ki liang nado ka chat ke khia ki khandro ka sport bahag education te khamtam hag education hagan ke snem snau komen ni wa deje ke sarkar Meghalaya wo Wanra lene wo sedang ya gawi ka University wa Thmu kata ko angi hypertu yang Captain Williamson Sangma State University kani man ka wanang kong do University ka State University wa de liang ka Seiñraij hi penpawi ke jing yaro ya kani ka sarkar ta haperdi kani ke jing snau suk jing snau komen yang jing snau yaro yang ya ka sarkar snau wi ka wacha lendet lene sa sideline ni ne banta wah ya kini ka university uwai ka de wale uwai penamburam ka lengba ka program ko penman ka uwai penamburam da ke jingle Lehniam Khristan dan hagawa tip iwa Meghalaya hi iman kam kas i ka state man secular woro hi ka kam constitution of Hungary India woro state man secular handrai ka jingwanra man ka jing pen tên pen smet ke jing pen snau sir ya ka i kam tam ki rit pat mo ki wa da em benta lang haga ni ka em kam ki wa nong so ya ka riti ke dostur ki wa penku pen pho pen phe nyai wan ki warim ko da egi ta kani ke jing le yang ke jing klam yang rakam sangma man minister of education ku ong wow wai penamburam di university lengba kani ke jinglek buram da ke widan hi kaniam hagawa woro kamati pi hai Meghalaya em chibon jat kiniam kani i snau perchak jor ga wai wa ya jingklam yang o man ga ko am yu priang wai wa i ne liang ka Seiñraij hi da pen kre i jing tho cha chief minister wo snau bhau wo korpat yo wo snau bhau wo pendam ya iwan jing Thmu iwa wanra ya ke jing ya per jingmut ha ka ne ke jing ya snau pen per na ko bi kaniam cha ko bi kaniam kam ada i himani ka ni dai chong sup chong sai ni khap ki bon jat kiniam khap bon jat ki jat bru handrai ke jing wan ke jing Thmu yang minister of education wanra wan ka ke jing pen ya jengai na ko bi kaniam cha ko bi kaniam na ko bi jat bru cha ko bi bru ta na ke ti dau ini kaya liang yang Seiñraij Jowai percak jor ya kini jingle ida banjor yo chief minister wa perkhat ya kini ka jingkwa jing ka jing bu tarik yang ki wa wai ka hale tarik wa mau osnya bau yo perkhat de ko bituan ka ru mau ta ga ya jing snya yang ki bituan ki Lehniam Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya